KHADC ki lai PS mi sei lang dong dai bat mau smai ki bakan thop arpoi teli ki Shnong menta ka si khat nyau tarek uno pra an haja apsaw kala yo ban shong EC kerki hakador bar hall mi sei PS ka JEC ningkong men sham kai ka khuble shiket yapar yo ba PNCM ubade deputy CM but chairman ka selection committee baulara shisha ki jingdawa ban pen phai byang ya arpoi teli ki Shnong bakan thop lai teli polling station na Rambra Jurngam constituency Shamau Shindrut constituency ka JEC ka airu ya ka kuble yo ba penyat sing sim ubade UCM ka KHADC ba ula kershan lang ban wanra ya ka jingdawa ban pen phai byang ya ki arpoi teli ki Shnong ha ka EC meeting jong ka KHADC ka JEC ka bo khmat ki lai phongut ki MDC ka KHADC ki badai ki prado prasnam ban kershan lem ya ka jingdawa ki pai ba jong ki arpoi teli ki Shnong ban pen phai byang na Rambra Jurngam constituency Shamau Shindrut constituency ha ka dor bartlang ha KHADC ka ban sa shong ha khat khandai tering no pra ar haja apsaw kumban pen kan mau ba ki arpoi teli ki Shnong na lai teli ki PS kila pelong ya ka public meeting halai teli ki PS ban pen sngo ya ka sur persha halor ka jing pen kan ria jubor ya arpoi teli ki Shnong na Mau Shindrut constituency Rambra Jurngam constituency ka JEC kala lek ban ai da ka dor khan ha u deputy CM ba PNCM bat ha u ba penyat sing CM kum u CM ka KHADC ka JEC ringkat ki pai ba jong ki arpoi teli ki Shnong kala wan man tiet ya ka jingkhang ka KHADC ban sngap ya ka jingdawa ban pen phai byang Shamau Shindrut constituency ka JEC ki arpoi teli ki Shnong ka bo ka jingkar pat khamtam ya ki local MDC ba gigur ban uba ban job kumjuru ya baro arngut ki local MLA ba RG moment bat uba Methodius ladadon kalat kelenti ban pen phai byang ye ki arpoi teli ki Shnong na Rambra Jurngam constituency Shamau Shindrut constituency ka JEC ka buru ka jingkar pa Nongialam kaliang persha neliang yatei uba Titus bat kiliang persha baro ban kershan pan phai ban pene byang ya lai teli ki PS ki badan arpoi teli ki Shnong Hamau Shindrut constituency ha khat kandai terek uno pra ar hajar pasaw ha kaba ka KHADC kan shong dorbar ki Nongialam ka JEC ki lai PS kin one up ha khyrdop KHADC ya karai ban kerman ba onyo yo so bathyang kumba kilakwa batrang banne bat donben Hamau Shindrut constituency bakan suk hakayat kayeng bat ki kam ki jam ngaw ban ai khublei sikit ya par yau ba PNCM ba dai u deputy CM bar hakaju ko poru ubat kum u chairman jongka selection committee ba ulawan ra asisha haka EC meeting jongka KHADC kaba kilalong hakini kisngi te namta kejingla kejongpi bat kumju ru ya kejing sngap kejongpi ngi sngongu ya pi kum Nongialam nang ta kumju ru ya u ba penyat sing sim kum CM uba la pedeng hakabedai bat kene kejing kerpat kejongi te ningkong ning cham ni ai kublai ya pi sikit ya par nang ta kabaar nang ta pade nakaleng jongi menta kesngi ngilai perkhat bat ya puson ba ngimbu kejing kerpat hakmat jongpi baro ki lai pungut ki MDC jong ka KHADC bas ngobha ban simkhya bat ban yarap lem bat sngap ya kene kejing kerpat juga jongi nakamta ban pas bat ban review beng lane ban ai yangi lane ban pan phai beng yangi na ka Ramrai constituency sha ka Mau Shindrut constituency yakini lightly polling station ha ka khat khandai tarik ka ban long ka meeting lane ka jing yamir jingmut jong ka KHADC nagleng jongi ngila kerpat kerpon ya baro ki MDC bas ngoba ban kershan lem bat yarap lem yangi ya kene ke jing kerpat kerpon ka jongi